Kajian gua pertama mengenai syamia try nama jingkar ko baspun yang amila hai kenya chimko mami try jonga oba ai tang jing suk shisha walang along unong pop bala jot bala rem nong kwa bakam sim jonga sha kata ka pendam mela sena pungti ahon maap tang jima ai ngo ya me try ba e ba me pen im yang nga wala jing jibu a jing break up do ngalang ngom ngasu tu shai ba mi shisha ya unong pop ngalas nang ban i ya me try ngai no so wa per thai ngala sham jing bang jong mi hau arpo we wala ka jing stang jonga shisha kalong ka ba re ngangit ka ba ko jonga kan man kraw shi ka day lok ba i hau try na du men ta to phai no ngangit ba kanik jing roi kan long testimony ya baro men jonga I know you try I know you try jing pen me ba ulai ba ulai men jonga I know you try I know you try jing pen me ba ulai ba ulai what you try kan ba dang la man chem ya u tukar pat kan ba udang hajan Walesting Hawaii pi udang kot un weng jengit bakya lada pi long ki batlo to leki kam ba ban pen sawaya oblay long ki ba suret pen pau chaka prthe jing long ba rim subha prthe man ta to perno na maru try kwa ba kwi kam sim kan jon no ho on the screen you try jing e jing jin jat ki wa ngin sumar hukum jung u ngim long shu ki ba lai la ngin ya healthy ba kim ngai skam un krishan unda jing jin jat ki ba hok un pelai na kita long smart man un lekor ban kule ka tin oblay tin ba don bor kan ya lam hal ti ba day ngade tu happy man ta jing ha u try ba pen mat ha ka teng u jisu kres om don jing e ba khang la when jong na I know you try I know you try jing pen me ba u lai ba